keran bat imadam operasi ringkat bat ki officer jong ke NHM jong ke health department kum juru bat kemegaria Asha Workers Union te hadin ki jinge dawa ke jongi ki jongi kum tu kum bala ya UI haki news ki media mo mana kalian jong kemegaria Asha Workers Union ni kerpat di state government bahkan penkiu ya ka fix incentive na ka shi hajar tengka kat kum ko na ka ar hajar tengka shi benai kat kum ka dor ka biadai ha ju ka pemerintah te na kalian jong health minister mene ila terwa ya ki Asha shi hajar ban penkiu no sa shi hajar tengka kata kamut kan dai lai hajar tengka na kalian jong ka state government ti bat ha kata ka jinge keren na kalian jong ka megalia Asha Workers Union ni ngila ongi i bangin nom la ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mawuhi ki badon hadu arspa neo kongon tingila ongi i ba ai lad engi bangin discussion abat ki Asha ki jongi nyen ngin sa aya ka raya pi lengba da ka message lengba da ka WhatsApp ti sakawai shu na kalian jongi ngila ongi ki baya ke ke bapila terwa pedeng jongi wat ladangin pat la ban aya ka rairu pin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban shia kran bar beli bun sin ngila adep mat ni kran mentang ya klet no rasai tena kalian ke jongki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang sihi tingila onge ki bakin ai bakin penpoi ya kata ka assurance ke jongki hapo arkanta tingila mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera ba yung meeting menne na du shi beje steng par kapor menta kala adai hadu san beje ti kata ka arkanta kam dei shu le se kala poi shi kilai kenta steng shi ki sau kenta tingi sutu ki Asha jongi ki badon sa jangai kinom la ban shu apsa la ne ban syong miet ban thi amiet hasuro kum ni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha na kalian ke jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya health minister ala kerpat hi ing ong so bahaban ai no kam kloi rei kat hadu mentaru nim padio ya kata ka order ke jongki ti na kalian jong kami gale Asha Workers Union ni pen pau hang ne bangim pat la ban ai kanu karai namar klaim da UI ya ka assurance ke jongki teng ke ai ke bangi akran po meeting kalong da kumoi da ngila ayo ya ka minutes of the meeting kalong da kumoi da klaim da UI ya ka minutes of the meeting klaim da yo ban tule ni nampak la ban aya karai tengah karai ke bat kena ngin sa iPad on da ngila da yo ya ka assurance in writing ke jongki ni dai tang kinong try barir try ban ong bangin shu pendir sa akit ng imyo namla bangin shu apsa ang ne kamlong ka basya ngi tikin kay breu bangin shu yang miet la ne bangin shu ti amir hapo surong ti ngi hap bangin le phai no hi bat la shai hi nagaliang ke jongi la kum no ngin hap ban long da ka special isi bangin shu mrai namar ba long ni klem yo ya ke bangi ang nuot la ne kumbar shu ong no ba ke bangi ya kran kampat urlong kan namar nagaliang jongki kila akular which in 2 hours bakin pan poi ya kemain tang bakat haduk mentasi kilai kita steng so kentangin padio tini apa nih perkat bahasa bat isi kong kum ki Asha ki ba trai kene ke kam la man ong ru ka ba khia ma pihap le untuk pulang sudong larang ia nujor kene ka jing pelaj pisah ka sarkar lembaga NHM ne ka state government habidai ba kene ka fix incentive kalong kum no ka biang ne ka kambiang ha ka bedai pat ke NHM ngim la ban ong da kumoi pan nama dadu bangi sedang ban trai ke NHM kala pen pena lupa ba kan dai betang da ke insentif ladangi trai ngin yo ladangi trai ngim du ongin du te ha ka bedai pat ke state government pan ngaso ban ong ba ini ilai hajar tengka IR hajar tengka ngamong ilai IR hajar tengka bangi jiyo baro sikat tu inom biang ai ru em namar kat kum kador jong keju ke bamenta ngatrai long im dondor syu ken ine ar hajar mo baki Asha kinang yatrai namar kador joki kedang long tang henru tengka hal si snila dangi ken ya keneka ar hajar tengka hal si benai em ka jimut cengang ong ba ka jingyo jong ki Asha hai ki we bat state compare ka jingyo jong ki Asha ko mitang kidon ki state ki ba bamyayo ki yo tangki incentive mo kidon ki state ke ba ka jala ke jongki ke sngau thu hadu kat nu ke koridor jongki Asha hadu kat nu ke kam ke ba ki Asha ki trai kelong ke ba kia ki penkiu ya ke jing seu ki seu ya ke jing seu na kaliang jong ke state government te ke ba ke example ke ba kam hakmat ke ba minut ban ong ka dei ke Sikkim nama ba i president jong ke Sikkim hi i pha Shaki Asha jong ke Meghalaya da ka notification ke ba UCM jong ki UI Shaki ba na kaliang jong ke state government ki siu shi phau hajar tengka shi benai Shaki Asha jong ke Sikkim
regular dong ke government ni. Kabah kam kongsan hibat kabah hakmat hi kadai ba in pen kiu ya kata fix incentive kumbangi layapan kabah nak liang jong i la kular bat pen kiu sa 1000 kaban long no lai hizat tin kashi benai. Kang piong ba piong ba pin saai da ka message ya ka menteri ba pin pediang na pin nom pediang ya kata siajar pila ai na em kata ka message ba pin pediang na pin pediang Kada hadu mentang ngimpat ai namar ba kumbang ong meneh ba ngimpat yo i ya ka minutes of the meeting dan ngimpat yo ya ka order ke jengki kumno ngin su ai ya ka rai bangin pediang lan ngin nom pediang in haban pe chwa yu ki tho akko ka minutes of the meeting yo le se ka jing tho kam long kat kum ka ai ka bangi ya kran nginom la ban ai ya ka rai nginom la ban sim rai ban nginom pat ai hiru i tak hadu ba mai ila la ban pen poi hak ti jongi ya kata ka minutes of the meeting ka lani ka order ke jongi ngin sala ban ai ya ka rai ran kat ka jing ya kran jong baro ki isi na ba kamu tenang teng kamu kan ya itu ka jing Indefinite strike. Hakabaya day berkata mentangi haban ong bakandang lokum tahi. Dongki asa kinom patrai hi kidang don bagi hakasrai. Tat hadu bangi la ban ya pen bet da koi pat korkom nginda yo ya kata ka minutes ke jongki. Nasi syong daki isi lada day bangin haban weng no ru lada ja bagi asa ki menjur. Nasi pet da kapor ngin si pentepan. Tukang kumno Hakabaya berkata empat sunang ban ong kumnu nomor bakata kuman syong no kabahakmat kan day bet ka VFC committee ka bangi ngiong kadai ke komiti ke udang sedang bania form hakis nong kitau dia kad hadu mentah ki babun hikis nong kitau ki bampat dia form ya kata ke VFC committee bar kumjuru ki don ki bala form tangu account number ki long kimpat ya don kimpat ya pli ya ke bank account ke jongki teman pada syafang ka kata ke komiti na kaleng jonga ngampat senang banong namar ba ngampat yu ki jing trikam ke jongka hoat ngayu i ga guidelines ngayo ban puli ga guidelines ang bagi jing trikam jongka ngampat yu i kayat kumnu kalong kumnu ngampat senang bangalong ban ong em ya kata rum sudai ban ong hooj ru sulak ban pediang namar kidon kipor kamtam hakabedi bet ka fixed incentive from the state government ki asha ki jiyo assistant lai banai ki yo assistant sau banai kidon ki jaka ba ki yo baro assistant tang sisin yo ru tikidon ki jaka ki ba yo monthly bet ru kan le se kata kadai lang ba ka jing penya na ko ki district na ko ki block ki jong ki kamu nam sisin yang mah